Nakilay penriuteli ki mau jam ki bapilayat akalenti ke bajuat rengkat kasnong kane kalapau ke buram ha kejing start bat jing sempang ki nong yalam bat kejing syasitam ki nong yalam ki banaswa kham tam ki bala ino sadin kane kaladei ke bakrau tam ke dinjat ke bakapateng ke bamenta kan sabut din kanong Madan Sport and Cultural Club ke baladei try daki katu kane ki khun samla jong kasnong nong Madan Syatsngi kalayo ban pli ya ke jing club ha ke karta ke balai penriu snem ganti kane ke jing pli ke dei menin ke sngi ke arpu pratrik unai wing arajar arpusan bat ya kani ka club la yo ka jing itu aus nem khat kendai spa prapo kendai ha kani ka sngi pli ya ka jing club lawan ban pli dau kongsan ha ka ka sngi u MLA ka than u ba prestun ten song harengkat ke jing ya don lang u video ka penuslasin a di blog u sordar ka ranyong kling u ba ponis kongstit urang ba shnong ka shnong nong madan u ba planning star lingdo U Menteri Kahima Khairim uba W nong room nakatna jong ka penusla police station kiri rang ba jong ka shnong bat ki kato kani kinong song shnong uba la penya ya kani ka program uba Kerson Nilar shushu layo ka jing priang buram ka jing pensngau ya ka jing don kam layo ka jing kabribon ban pli ya ka jing club no MLA ka than uba prestun den song layo ka jing kren no president ka club uba Riton Dekhar ka jing kren no rang ba shnong uba planning starling do ka jing kren no advisor ka club uba Hollywell Kongstin layo art li ki jing ruai ki bala ruai da ki khun samla jong ka shnong nong Madan Syatsngi layo ka jingkren nau video ka penuslasin di blog bat khadu layo ka jingkren nau MLA ka thanyu ba prestun ten song layo ka jing ai khublai ka lumlang nau sekretari ka club uba Embrace Starling dot mau plang haba jingkren hakani ka sngi UMLA ka thanyu ba prestun ten song ulong ba kanong Madan Syatsngi nau hajar lai ban yanu jor ya menta ilabun ki jingkela ulai yaro ru ya kanong Madan Sport and Cultural Club bakani ka club ka de ka baklan ba wat ba ka kerdan ka jongka kala ya habat ki banasor ka ba udang sanut kalong ha ka bayade bat ka mini stadium ka bala pensngau ha ka memorandum bayakani on pen kre bantai no ha po ka te ka snong ula kentu ya kinong kit kam jongka club bakin long ki bakit kia kanang ban yo kam kloi no ya ka mang tengka ban pentrai no ya kani ka mini stadium ka bala pensngau da ka club ula ban shishuro ha ka bayade bat ka jingwan jongka roi ka par da ka ba ula kedau ha ka bayade bat ka surok penusla bypass baki dan artli ki jingking ki ba ontai baki te ki jingking ki long ki ba internet tam hapori India wat ba ula syang keleng saudong perthairu ju khamyo ikot ya ki jingking ki ban internet kumba internet ka te ki jingking ka ba ontai da ka NHIDCL ka ba kalawan ban peni HU bad ula kubur leng bada ke jingdon jong kita ke jingtai ba itanan kadong ka than jong ka penusla kala dei ka bala kha don bok bad kinong song snong ki dei ba don bok tam namar ba kinong jong kai perthai kin phai khmat sha ka than ke jongi kumta ka ni ka long ka pleng ja ya kinong song snong dang sen hadin bala yo ban pli ya ka minis ketriat ula ong babun kinong tre sarkar kila yabi itanat ya ka office bakala dei ka office sarkar ka ba itanat tam ula penkud da ka ba ong ba kinong yelek kai sport ki bala yo ban khur ya ka tak mak siar ha ka jing yelek kai ha ka national level on thung kam sarkar ya ki bat kane ka de ka jingwan ra jong ka sarkar ka bamenta na ka benta ka jingmentoi ka jongki bat ula kentu ya ka club bakan long bat tre hitam Renga trai nge em kami bungyo ji ya ka kam ba do prestun ya ka snong ya ka thau ya ka than ma yi barokoi ba phe ba ba ji tenat ba ji bian te ka wei ka ba kwa ngabung ong na pi kanong badan tian la dei compare i ki ar hajar lai sathe sarum ngatrai nga bungyo keren ni ki jong sisa ka jong kala ka bla bin ba tian ki ba ia ki ba ya ki ba yen hang ne ha bo ka snong ma pi ngatrai la da bakla ki ja long ti ki ba ia da ka kali te ka wei ka ba kwa ngabung ong ma pi yo ji sisa ngai ka jong roi jong ka ka snong ka thau la nang he anang bit adang biang la nang ji phi te ka ba ne dang ong ayu rang ma snong to nang ya pen phi nang pen ji pen na chu hakane ka snem gabung ia yo shu bung peten dia kane ka sulok snong ma pia ne ka bedang bin ba ka jong em kap bat nyu dei kan ta next kem nga ba ki ba bin ki jaka puler ki bung ia ne haka bangai nga kumba ong na pin nan ne sakman yo ji ya ka jong kala jong kane ka snong ka thau ma pi te kwa nga bung ong ba em kam ia ka jong ye trelang khnang ba hapo ka jagalam jong ka borsnong ngla e bung pun urlong ya kita ki jong anut kam tam mangi ki khian ki seu mai ki ba dang rit ha ka ta ka por sa porto kai juno ya ka jong trei manga ma pi rengkat ka borsnong ka bor thao ki nong song snong ki long ka mai ki long pa ba ki khian sa kum ka sports club nga trai nga kum layo hu ya ka history
Teu ngaro atau por belum beli nang kong ar jalai. Ihu sarong sisa ngai ka jing klanjong kaneka klub hang ne hapo nong madan sat sni hakaba ka jing le football ka standard long ka kaji en gite ki ba em asor hakato por kan mau nga ka lajong de ka team ka ba paunam hadi ka ta hadi tiang ka de ka team ka ba paunam ko mapen kan mau ni ba planning ko mo ra ba stong sawadi upli aro berat ba hakato por Teu ngayo ji sisa ngai ka jing klan ki ken samla ka jing ki ya ka football hadi kata bat ki babin ki player no dei bi ket player ki player ki na hi na snong namar bin ki klub le bin ki snong teng ong nok bin penman ki bakit player na ba tele ong na pi ka bi tanat na ba hang na hapo ka snong penmi pi ki player football na ka we ka snem sa ka we ka snem ki ba ki nong snong le ki ken samla ki jong snong ka tawi barok kawi te ka bakwa ngabung ong ungara sanut ngan tian sa kawi bat kata kolong kam mini stadium bong yo ibong sna bung penbit penbiang bung long ka kum ka urksu lani ka bung khambit susu ka te urksu kena bagi kian samla mai nana sakmat nang yo supi ya ka bung penem kam ya ka te kamadan layo hu nga hapo ka memorandum ke standar jong kemadan hunga ke belah bit ke belah biang dan ladep ibung sna kermen skem ngabung long ke jong mentoy ya kana ka pateng ke jong i ka bung ia te kwa ngabung ai ka kular hakmat jong kinong kitkam ke klub bang sim kiang kenang bung penyo sanction ni kam kloy bung trei ya kana ka minister jong hang na po snong madan kebenta ka ba kabakwa ngabung ong rok kan mau hiam kawi kane kapen usla bypass kabaya ong kwa ngabung yati napi MK arteli ki jogen ki bapau nam tam hari India kawi de kane kabenta mapi kabung hap syate seblok berkaba ar pet nathe na din blok kabung mi syate sajan jok atau ka office civil subdivision berlayo jingai ke design jom kane ke jogen kumong pidai kabah cipten natam haporin diami tiga bamut abung ong tonyo ya peleno ya kana ka kabuksia nama ladayo iya kana ka jongke lemba jo kana ka bypass kitoris ngia tu ki hangne hapo snong mapi hapo karaj mapi kan men skem ngang poi ki daki hajamut hakasismi te kerpan ay yang irang bas nong kerpan ay usordar kerpan ay kinong sok snong baro toya tracy tommy bung pen urlong iya kana kakam namar day kabapauna madday ro kabajitna tam gomoong napi haporoi hapo karin dia nama layo ji ngadalade la kana kalian kena cesdela ia penji kana ya kada design kaba wat ungaro kumaongan pi dasyang ngakeleng saudong ko pertei puyo ji ngai ki jong citenan ka jong ken kaba kumba plan ki hangne hapo ka peruslamai barokawi te ong na pi ba uyi de uba kha embok la kalian jong athan mai kan mawian de ki bau blei kha embok kerpango yo sisa kumaong na pi kendiat sngi menswa hendak tayu mesra ia play ya katoka mini sekretariat ante hapo blok hapo ka office jongka civil subdivision nia the ngapi baro kau hei keleng saudong ke jalan kela ongki ka bijitna tam na kita ki office sarkar dei kana handa pun uslah di GP kata de ka bakwa ngabong ong na pi uglei iker pangunai kathan riwan mai baro kawai bat kerben skem ngaro an ladep su ia kina ki project kiwe ki ba amnodi kermen skem nga komba ong na pi itoris haga jaka bung datur ki sesora ki babin khamtam ladep ia kana surok net skem nga ba ia tur ki sana saka thai mai bat lengba jong kata nglong karo kaplian ja na kamenta nga na kamenta ka ying kasem mga na kamenta ka ying kasem mapi ki khen samla mai wa ngabong ong na piki kemegi pa penslur na kibung dapule ki ya kane kalan tourism ya kane kalan jong ka bam ka di ya kane kalan ka biri en ka syong ka sa lene ka ba ong ka hotel
te hungak mongong pensluri ki kian samlami kenang ba nyok bungseng lagi benta-benta kakum kasap kapong ki ba ki toris ko maong napi hakina ki snem ki bung ia ngia tu ki saka daga thai mai baru kawe tega bakar patrit nakip pai ba nong sok snong ko kilong kemei kilong pagi kian sama toya tre rengkat langi en nadi kabor snong nadi kabor rai toya tre rengkat en nga kenang ba ko ba ong napi ngiyo si sai bung pun urlong ya kina kijing angnut mai bung penbit pembiang ya kana kathai mai parok kawe kabong sapau nang hati nagi kendiat peligi snem kibong ya tinyu kwa syu ngabong bentin kwa nga saisi sin pan bong ong ya ka klub ya ka sports club barok kawe yakin nong kitkam yakin hot jog klub tona ya tracy tom susui kan mau hiam kwa ngabong ong na pi ko malak pen pau ngi video uyi nakabenta ka sports nyate na pi tian bi ka priority nadi ki kenthei ki khen samla kenthei basirang ki ba em ka sap ka phom ngai ka training ka papaka ngai ro ka stipend lagi na kabenta ka football la dem ta ki we pat ki jogi la kai kan mau yam ke wa ar hajar apunyu yathi na phi ia ka national game hang ne apo ka jalami tentian kwa abong pen state ikat bala ia kaneka stadium mayang tewa langkat balese ladala ibong pendep syua kapor lese katokan nanteliki katokan nanteliki kimats laniki football lese la ibong yakit kerpang hangne hapo wa lengkat kabade ka stadium kabaya rengkat dor en ka stadium hangte halaban lane en ka stadium kaba depli mensem snem hangte hapo wa yajer kabong yerengkat kerdan komba ong napi hakaba ka All India Football Association kermen scam ngake approve ki yakane khnang banglong pe pajong toy ka bakrao yakane ka than mai barakoi tu kontraktor la nang ya u saprang ha ka jong trei ki foundation nga trai boro IOGP kata de kermen nga ko maong pin layo ibang pendep yakane la de ka we na ka stadium ka bong pauna ka ban nakaliang jong mapi ki samla nang ne na nomadan niyo iya kabong penbit penbiang niyo ibong ya pelong ya ka tournament lene ke jingla kai football kabale se lang ba ka state level lene ka district level ngala la chu ya kabong penbit penbiang te ha kabe day at ka stadium kata ba ka way pak stadium ka bantian ka balaya sedang ni hangte hapo New Shillong kata de ka international standard berkat pi ya kataro entian ke jingtrei jong ka soka raya ke sacha namar balak ino shimi bakane de kakam kabala ibung imja kiken samla mila kibung imja lemba kasap kapong kaba em maki nane sekmat ka sorkar berseluruh bad nyudaya tang kataro uya persyang ikat bala ia kabung jithe ya kita kiken samla bakan thei bacirang keba em kasap kapong ong pi ha kamare ong pi ka basketball ong pi ka cricket ong pi ka jajing la kai ki balai project lai poski kita ki babit sanang penbit susu inaki lengba jo ka sports department komba ong nang ba anal adep ki ya ka training ka babit ka babiang yo kiro ya kata kasap ka pong maki bung penji susu bat bung long ko ha ka je ka por kakam kabala kibung yo nang ne sakbat dei kanne ka sarkar ka bayalam mayitian yathi na phi ka ba penmi iya ka polisi baki toki player ki bayo ya ku tau gold medal ki bayo ya kana ka prize ka benungkong ka ba hade ka bala haka national level ai kam sarkar atat iya kita berkat nabi hade ka tale berkana lo kan seluruh nama nona kikian sama. Tina Mario Jihia mengabaki kian sama teng syaya lambak lagi. Haka jongmut kejong berkat kejong penhut hik bakla kabalai pujai lai puskin. Hu kemong baka basuk bongne. Dan rewi kemong na pina kaliang jong kasarkar. Gua ibung sim kerpang ya kikian sama. Kiba bit, kiba biang, kiba em kasap, kiba em kapong. Persyang ni bungken teu naki
kenang bung la sisaki bung yen halaki jong ki kijat di nyuku asyuk ngake bung bir ketin namar ka program por kabadeng yai lenti ka kum lalang no kum ki grup lane kum ki ta ki nong tremon subha pos nong bong sanjur na ka club ka jong mai lula anlen ke kum ka sorry kabala yalum iba Livingstone dingdok de way na kireu rang ba kibla simkia simchon bong yai lenti hak jong yai lenti jong ka club ket ba ka club puyo kana ka registration dei hade ka por ka ba nakaliang ni sordar ni jong i ba emi emlang hekta kenhun bong prekdak hak bong yo no i bong register na ka club ka jong i ba dei tade haka kendai spa khat kendai prabu kendai ba ka club mai yo ka naga jong jite haka jong register naga today haka jong simenta ni ba evening star khat kum president ba ni plan bor karbudon kum secretary jong club bayo ibu register hagas nem khat khandai praspa khat khandai prabu khandai kane dei ka story belengkot siban ki ba ka story ladangam selewi ben ba ki te hung atang kamat ka ba Super League ane hafaz section la kide nong badan emba ki kata ka jong darpos ka jong ma hadun tiara nudai tang aktik por ki ayat hadun tiara te kata de kubor ka mana kliam na sukwa mu supenhun tia hapi kum ki pat ba nong sunong kum jero kim kini ki invitees kin ki guest ki jong i em lang kan por bunglong ka jong sisya bat bunglong ka benta ka bana kliam i long ka mi kata ka jong uthe nau tau so ubalai okai nau tau so upatiang te hung na kliam ngar hung mong kerpat biang soisen lingbala de bai vi to jong tho na kliang i bala de pulem ne lingba hi jong klop ke jong i sai MLA ba emburam jong i deputy chief minister jong mi klea ke jong i te hung mong be biang ke jong kerpat ba la dalong ka bala hung ba na kliang i ro hung toy GM kam snam na ka ministry yong GM kam ne tang ba ken ha ba yo na ka ministry yong kwa ba klop ke jong i bong ma hiam ka bong lum bong lam na ki khen samla ki jong i khenang ban ma ki bong yad ha ka takalanti kum ka sport ba ha ka jo por bong ma ki bong yad ha ka bidai ken ka pulai puthi numar ba ka ba kong sam hiam hi dei ka pulai puthi ka jong nang justa ka dei ka em kam hiam hadu kita ya supaya tang pramai senel tang apa dia perlu selai di mana apa Teo ibong sedang ka jirisat haka jong job ina ka final day sedang kan ta kampus nem telah let laya jor na mentok penting terus sebeneng tenu dai bai le na te sulong tang kumu nong yalam na komenta kita kesamla bai buat sedang nata tenang ya ter hakaba ya yo sai na kumurom kanam hakan dong katani brokawai bada kata ko po ko mo ang istorong ba silong dewe na kinong yele tamen dai ka yong yu tau ba mo dia to ongro defend mo defenda te desha hu clear baskem te mar kata giwe ki prasno pratham me babun ko ba ya em kata po o ba mai ro dewe mo se yele lang to po te mar kata ha to ko po te yo sai na kata na mo burom te hu ong to na kaliang mga nakaliang mapi wei ko wi pau sneu biang se se ha ka ba ni lo biang bong sei na ki ha ke pa sai na ka dong ka thai mi na ka snong mi bat bong mi khmat bong teng san ki ha ka dila bat la se lai lo bong ya yo ko bong teng san ya do ka national level boro ke ka ta song ka jadi Kristom, jadi kikialang, dongkat hai mai berok away, but kata mana song mai. Itu nak kalau nganu bentuk jo nama kita program itu pun. Karena menang kam ketiu susu
haka sport haka jing yale kai football haka batru khamtam haka jing penslur yaki kena yaki samla jogani ka sunong bakin tur syahmat kin tur syafrang haka jing yale kai football udan we will start ubah laju kenduk teng wong ba hamegalaya hi lane ki khasi kibat ya ka gitar ketika diang wa football ketika mon kata ka peni ba ni ki khasi sene ni don ka sap ka bo ublei nong bo nong thau la ai haka liang jong ka football ban ni iru hi haki klub ki ba pher ki ba lam kpat ba ki ba tur syafrang kalau kau basuh tunat ru banyak so makanya ke klub nak duk handai sepak prop handai ke bakal register bat ni so iki kana ki babon ma makanya ke klub haki jingnya lek kai bakal ayo benjok haki tai snem ki bamen shop ya so bawat ya kai lajong ru ke balong kawin naki tim apa mekalaya ke ba kham syakmat kalala banyak penren banyak i hapo ru dangi rong ti hapo ni i yakini ki certificate ni iya kini ki kop ki bapher bakane ka klub ka layo banra bang suthu bakan nong madan sports club ka de kawai na ki klub ki ba la ban poi ka te ka thong ka ban te halor te bang ipet ya ka kawai ka liang ipet ya ka football ki syong ba ka football ki ka tim ka badan ka jinya trilang kata ka tim ka si hamjob kumju buat haka community lane haka imlang ka salang ru kano ka sunong kano ka jela ka badon kata ka jinya trilang ka jinya iwe bat ka jinya wanlang mo kumne kala panong ka pajok kum ka kerteng nong madan satsi habaka si ka sat bahan ya wala da serwe kidum ko aben iba nong madan satsi habarok kiliang haka roi ka paru khamtam jam tasi bade ka jing play jong ka yeng sports club khamtam haka sports haka football mane kiwi sports ko apakan long ka ba shai ka si ka phalang kata bombut ka long ka ba job bat kum ka jing yalam idon kirang ba hangne ki barat ba ki yalam ya ki nong snong ki yalam ya ki para nong snong jong ka ne ka snong na suthu ba ni sayo biang kajing job but dang men hakani ruk nga yo so khana ni president jong club ba dang sushan dang su job ka nika tournament hati hadauki bakalong pasutnat ba ban iba kane ka sports club ne kalong ka ba trishet rehem kalong ka ba trailang kalong ka ba trai rat ba ban yo kijing job nei tang ka we nya kwa ban kerpat na phi kinong snong hibaro da ka jingel alam jong urang ba snong bat kumju jong kane ka klub tori sumar bha ya kane ka yeng klub ka ba philayo pendon kam hok ya ka le khoi bat nang kiu shu saprang nang pen kiu shu ini di jing sedang jing yo tang ibarat le se kan nang kham he shu dala yo sakata ka mini stadium lai na try pen se ya ki player ki ba hat ba pala ban ya le shadu sha sabar jong kata Kali kawai
sương là đánh cày na ki shan kun roi di ba pher ni ma du la de nya nong ma dance ko klop ko shura klop takanya ne iwan ra nong ma dance ko klop ko shura klop ha imadu la shania chính nhà cắm chung xếp ấy chính nhà cắm chung xếp ấy animado balato sun ule animado balato sun ule Son nanti, son terus. Nanti ngelang dulu bro. Halo, Sobat Tilanggero.